Yagi spa ngot ki sama try muluk ki bebelas ngi haki karkhana ki badan industrial area umyam haka no pais ngi jonga arpusan teriku kela lengkot araja arpusan kilami pok na ki jaka bela jongki dak jings ngo kemen bat jings ngo yo mensi Maria yo jing tip baka nyau trap youth development council HYDC kawan ya kran bat ki try nong ai kam barjala jongki ban pentrai kam ya notification bala penmi dak Department of Labour Employment and Skill Development ka sarkar jela kata ban siu ya kador bible ngi ke bathamai na ka ki bahap hakikar dan unskilled, semi-skilled, skilled but highly skilled. Kat kum ka notification bala penmi haka kat sautrik ukula lengkot araja arpusan la kedo baka bible lasngi na ka bantaki unskilled workers la penkiu na ka sauspa kat kandai tingka syaka sanspa arpusan tingka ki semi-skilled workers pan na ka sauspa nyo pusau tingka syaka sanspa andro pusan tingka ki skilled workers na ka sanspa laipo tingka syaka andro spa san tingka but yaki highly skilled workers na ka sanspa prapun ru tingka syaka andro spa sau pusan tingka. Henry na kajing kran kinong ilam ka hinyaw trap Youth Development Council HYDC hakajing ilam uba Wairai Wan Sotun u president bat ki try karkhana ki badai ki barjala hakate ka area lasyam bakim syam labot yaki kendon kate ka notification bat ki la khnyot ben yaki samla try muluk. Kani kajing let kadai ka sin jam ya kran da ka basam bat ta copy ya kate ka notification hagi petrol pump ki dukan ki construction site ki hotel ki restaurant bat ki wei pat ki benta ki ba ai kam ai jam ban penti kena bakin pentrai kam da ki dor belasngi bala pen bet mai ka HYDC hakani kasngi kala yo ban toket nagi samla try muluk ki batrai belasngi nisha siu bnai hakum kita gi jaka ai kam bat kalong ka basngosi baki babon ki badai ki try da ki barjala kimbot ya katai ka notification bat ki khnyot ben da ka basiu ka jing siu ka baret bah syaki samla nakal yang uba Wairai Wan ulaong baka seng kanya kran bat ki bor sarkar ban pentrai kampura ya katai ka notification bat day ban penduk license ya ki dukan barjala ki baknyot ben ya ki samla try muluk nilawan ban pej benia hak beide bak kene ka notification ka bla bu government hak beide bak kene ka minimum wage te hak phase 1 ngila ada ble haslong ngila le chaki petrol pump ngila le chaki continental store ngila le chaki dukan ki bahe bat hak te ka jing le jungi ngila I ba bon ba ki dukan ki bahe ki ba bu I te dukan ngila I ba ka jing siu kat kum bla bu ka government ya kini ka notification nang ba ka labor department ngimi I ba ka don sya kata ka jing kit klik ban ai ka bainong ya ki nong tray belas ngil ne ya ki tu gi ba em ya ka jing ya ka ki ba em ha ka jing bela jungki dak bu yo tulop benai di menta ka singi kini ka phase 2 ngilawan sini siapo industrial area hapo bernihat ngilawan ra bat ngilap ni ya ki manager bat ki try factory ni ka bangi pi ba ka nadu khat sautrik bena januri arhajar arsan ka government of Meghalaya nang ba ka labor department kelasna da ka we ka minimum wage na benta kini ginong belas ngi bat ngilai I ba ka government of Meghalaya kala tho kala peni da ba syai kadar ba ya ginong belas ngi idai ban yo da kumnu sanspa arsan ka singi bat kar komtrai jungki ka dai ban trai prakata singi bat onda palat na kata ka dai ban don ka overtime bat ka jingsiu jungki ka dai ban dai double ya kini ka sanspa arsan ka Dai ka ka bangi ngolong ngok kolong ba hadin bangi wan ban inspection sini siapo industrial area hang ni hapo umbiam hapo dam ngi I ba bon na ki briu ki baterai ha kani jaka kim yo setia ya kata kador what ya kani ka minimum wage ka bala prescribe daga sarkar Meghalaya ka badai ka barim what ya kata ru kimla ban siu ndai ya kani ka batmai mentah ndai la bun ki bom tim ban ki don ka tu kani ki batip ndai kim kwa ban siu ya kani ka dor tiga jengkeli menta kalong ba lada omla ban siu ya kani ka minimum wage ka basan spa arpusan ka sisni ka bala bu da ka sarkar Meghalaya ya kini ki on skill labor ka na kaliang jong ka sarkar Meghalaya kan shim ya ka sinjam ba kan le kumnu haba ya kini notification ka ba pha da sarkar Meghalaya kini ki industries ki bodon hani hapo umbiam ki mla ban pentri kam ya kini na kaliang jong ko seng ngiong ba lada kani ka notification kan kumbla bu da sarkar Meghalaya kini ki industries ki badon hani ki mla ban pentri kam ngatrai kala dai ka por ya ka sarkar Meghalaya bahkan sim ya ka action ada ban cancel no ik license joki dan ban penduk pendam sundan no igini industri sangni sakweru ka gejungi hakni ka phase 2 ngi iba bon lagi nong travel lagi badon hangni hapo factory ki dei ki briu ki badabar jela bat ka jingsiu
Kadang kajing yapera kajing siu hapren ki kentai bat ki cindrang ru. Kat ba kat kum kini notification ka Sarkar Meghalaya ka klem ong ba ye ki kentai dai bat siu red bat ye ki cindrang dai bat siu Khambon. Te kat kum kajing keren kajing yo jing keren jungi na kat tu kat nengut ki long keme kalong ba hadu menta kajing siu ye ki kalong arspa nyo phaudun ka shisngi. Te arspa nyo phaudun ka shisngi kat ba ka Sarkar Meghalaya pat ka ong ba dai bat siu san spa arsan ka. Te haba ye dai ba kene manu ban sim ye kajing kle. Hatu kini ke industrial area ke badan hang ni hapo yam ke belak day ke jing temu jungka kalong ban aikam ajam ya gibri jungi bagi bri jungi kila ban tre hang ni bat on dalek chaying kila ban pembiang ya ke bam kedi ya kun kiti jungi re ke jing keli ke bam menta kalong ba arspa anyo phau tengka ha ke shisngi ngila ne ngimla arne ban pembiang ya ke bam kedi ya ki kun kiti bat ya ke ying ke sem ke jungi Tekni ke wei ke jingkeli ngibu ke jingkeli ke bakrau nam ta ke Sarkar Meghalaya ba Sarkar Meghalaya kam dai ban ong ban chu bu ban chu sna ya ki agi kanun tang na banta ban dep rukam ban pen i syaki kot khbor ban pen i syo poj ba re sna ya ka an ke kanun bat pentri kam hiru lada ke Sarkar Meghalaya kam la ban pentri kam ngi nakaliang junga seng ngi ong ba ngin yai tre stom bat ngin pentri kam ya kene kat kum bla bu ka Sarkar Meghalaya habang ipe ya ke phase 1 ngi iba ang ilalek segi peterpom ki beper. Pinsui i ba hakajing interview jong ki press pin i ba ki nong trei kasi jungi ki badon hapok peterpom ki yok ya ka salary ke basan hajar si benai. Kat ba ladang iken ya ka notification ke ba aga government of Meghalaya ladang iken ya kini sanspa arpusan ka badai ke on skill. Ngimpat ya keren ya ka semi skill bat ya ka skill lan ya ka highly skill labor. Ngimpat ya keren. Ya keren becwa tangi minimum ki badai on skill. Hakani ka on skill ka Sarkar Meghalaya kala thok ba deban ai sanspa arpusan ka. Mut ladang ikan sibenai tam ne duna kan dai khalai hajar sanspa ngin minus no yeki sngi ruby bar ki ba ki bre jungi ki lejing sengkim nom trai. Til dang ikan arpusan sngi kan poi khalai hajar sanspa tam ne duna. Kat ba haki peterpom ki bangi lek ki ba pune ki peterpom ngi iba kajing siu hang tu kadai san hajar ndriu hajar nyo hajar prahajar tang 10 hajar kampat poi kata kajing siu. Tegi jingkeli menta ya Sarkar Meghalaya kalong ba ya Sarkar Meghalaya kan lek kumno hak be dai ba kini ki peterpom hak be dai ba kini ki showroom hak be dai bat kini ki wholesaler ki badon hapok sulong ban pentrekam ya kini ka sanspa arpusan ka hatu ke Sarkar Meghalaya kanut na ban cancel no ya license jong kini ki babuk dukan ki babuk peterpom bat ki we de ada kim pentrekam ya kini ka minimum wage ka belak cina ada Sarkar lada kimla ban pentrekam jadi lada di industrial area ni kimla ban pentrekam ya kene ke ba ya kene minimum wage ak bala cina ada Sarkar Meghalaya ngitang ka we ngila ban ong kolong bangi ngin lek hapot sekretariat ngin penpor yo Sarkar ban cancel no license jong kini ka kene ke industrial area ni akam don jingmon Kamdon jingmut yaki bakin wanbu yaki industri jungki hani ban kamai spa nang ni napok ri jungi kat ba yaki jai beri jungi klemyo jing mentoi ai tan kendiat ru. Bal da Sarkar kamla ban cancel kata kamut ngi nakaliang jung seng ngi hap ban sim yaki senjam ki bat tenge kenang ba kani ka notification kabla thab ka Sarkar Meghalaya unfollow lot baro da baro. Habatin page bahagi ki sharp ka sharp plus F Ka plus F Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya